Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Bahaïing hasem kilayo ban Lehkmen tangkumba prasni bat uraja Raghuvanshi Hadien baula dep ban Ïathoh Shongkurim bat ka Sonam ha Indore Madhya Pradesh. Kini kisijur kila pendep ya ka jing Ïathoh Shongkurim ha ka khat artare ujemang arhajar apusan. Ringkat ka jing penkre penkrum ka ba itanat ha ka khat waiterik ujemang da ki Bahaïing hasem. Katkum ki khubor malami ha Indore uraja Raghuvanshi ude ukhun ubayo bakot ude ubatre hakikam khayi. Hadien prasngi bakila sa bat ki Bahaïing hasem kini ki shikurim kila rai banlet honeymoon ne banlet Shanghai pangat shishalong. Hadien baladep ban Ïathoh. Katkom ki dorki balatep ha social media lai I baka jing penkre ya kasngi kentiu kurim kini ki arngut kalong ka ba ipu ipiang namar kidei ki bayo bakot. Layu I ha ki dorki ba uraja udan ha ka jing Lehkmen bat ki Bahaïing hasem hakaba dang penkre ekasngi kentiu kurim jong u bat ka Sonam. Kini ki shikurim kila poi she Guwahati haka arpau tarik ujemang bat kila letsa shashilong ban shimwa ya ka skuti ban ya tang arngut shado maulakiat haka arpu artarik ujemang. Katkum ka jing Ïathoh ki ba ap baikali hadom lakiat kini ki shikurim kila poi haka por janmit daka skuti daka baseo laipau tingka ka bai penyang skuti bat hiar shenong riat banlit kai ya ka jingking jeri ka bar lai mala. Haka step jong ka arpu lai tarik ujemang kini ki shikurim ki balasa ha homestay shipara. Kila mi no bat don ki bayo I bakini kila kio shadom lakiat henrei na do ka tekasni omshum lalap din sho yaki. Haba ki Bahaïing kim yo pun sho yaki. Kilas dang banwat banlet pentip no shaki pulit. Henrei layo jingtip baka skuti bakinya kala penyang hajan Gold Pine restaurant kabadan hasorarim. Habaki pulit ki SDRF ki Emergency Fire Service kilawat ya kini ki shikurim hakiriat kiram bat ki khlau ka sorarim kimshim lalap kumta ki pulit kilalet wat biang shadom lakiat bat nongriat henre habaki lalet wat shakithan wei saudong kilalap ya kamet yap jong uraja Raghuvanshi haka artarik ujeliu katba ya ka Sonam kadang jar ngai.